Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Thuet ki pulit asam ye usarar sinong umba du thiek du dem ki pajba hakaput jong ka jela Meghalaya bat asam ki im hapdeng ka jingsong seir na ka jingyai beteng jong ki briu ka asam kamtam ki bor pahara ban pentut ya ka yat ka yeng bat ka syong ka sa jong ki pajba ya ka ne la ya thu da ki nongyalam sinong ka thain langpi haringkat ki nongyalam ka hima nong mensau kibala lej ban ujoru hakmat udisi yaka jingyai beteng jong ki briu ka asar kar asam ban pentut bat pensyong seir yaki pajba kathan uba Sherbalin Lingdo Executive Secretary ka hima nong mensau simship bat uba Billy Roy Samakha sordar ka snong umba kilayathu badang hakini kisngi uba Billy Roy Samakha wadai usordar ka snong umba ulah syak kuat haki nong tre katnat forest jongka asam bat hadin bala persyang ban keli jingkeli ya utai usordar naka liang we naki he ka asam forest ulah berngem ban pakem ya ubat ulah kri juboru ya ka mobile phone jong utai usordar la ong ru ba kam hadin utai u officer forest na asam ulah thmuru ban set ya u hapo kamera da ka persyang ban khang kerdep ya ka jingkhang hendrei hadin ka jingale utei usordar ula light bat yolat ru ban mi no bak na kataika jaka nakaliang jong utei usordar ula penpau ban nadu kataika sngi sngau snganchu wat ban syong ban sa halaka jong ka yingru namar ka jingyai thuet jong kitei ki brio ban wan kem ya u ula ong bakane ka jingle jong ka asam kala wanra ya ka jingsong seir ki pajba nong song snong bat ka snong ka thauhi barok kawai kilaya thuru badang ha usnem baladep kala don ka jingsha thombor bat jingsha penjot penpra ki jing sa jong ki nongrep ki don hapo ka snong umba bat samentaru ki te ki asam forest guard kila thmu ban kem klem nongrim saya usordar ka snong umba namar kata kila kentujur ya u deputy commissioner ka West Khasi Hills district ba un simkhie mardor ban yakren ya kite ki briu ka asam ba ki dei ban sangeno sisndon ban thong bat pensir ya ki briu ki ba syong basa hakate ka jaka